Lingkong nga aingo ya ublay, bang yo ya kani kapor bakodor, hakani ka step, ban ya ka jingkran devotion, lingba ka good news TV. Ngapan pau ka jing sngongo ka bakrao, ya ka working committee, jong ka jingya seng kintai, KJP Synod Sepni, kabala ibit, ban jiet yang ban shim ya kani ka benta, hakani ka por. Ngashimru ya kani ka lan, ban kublay, Women's Week, but Women's Sunday, ya baro ki bapet, but yos ngau, ya kani ka kubo devotion, haka kerteng ka batiang tam, but don bortam, unong penim jongi, uji sukres. Kabenta bangin ya pet, na kaktian ublay, kalong, na kashiti, upol u apostol, syaki nong rom, kalenong kabapra, kadokot kabaningkong. Kikintien kibaong kumni, namar kata, minta, omdon kejing penrem, ya kita kibaha ukris Jisu, kipomyat, kat bakum kado, henrei, kat bakum umensiam. Kania kadukot kapen benar ya kejing light lui lani freedom. Bat kapin tikena ya ki banget bat priang ya uji sukres. Pakan nemdon syu kata kejing penrem. Kaai kejing mot jong kakintien jing penrem lani condemnation ha kaktien pareng. Kejing penrem kami lada don kajing penken lani kajing le bakla ya kanu kabalamana lani la adong. Sisian balasya penrem kandon pat sa kajing penshitong. Kajing penrem kawanra ya kajing tiang. Bat kajing tiang pat kapenlong ya ubriu lani kabriu, baun kuslai, baun don ka stress. U Adam menba uladon hakakper Eden, u blay ula maham ya ba umday ban bam, ya uso, na uta udieng, uba ublay ula adong ya ban bam. Henrei ula penken ya kata ka adong, ban ula bam ya uta uso. Ula lepom, bat kalawan kejing tiang, bat ula kuslai. Haba utrai uba ublay ula kot ya Medon syae, u Adam te ula jubam. Ya kejing sawa, ngalayo sngau ya kejing sawa jong me, haka kper. Ngati ngala syep tiang, naba ngala lingkuj, bat ngala buri yaladi. Ya kani ka benta, ngila ban syem, haka kitab Genesis kalenong kabalai, kadakot kabakendai, hadu katway. Namar ba u Adam ula lepop, kabainong ba uyo kalong, kajing penrem. Na kata kajing sok ula ham, ban pinmi sep, wat ban yo, ya kaba. Ya kani pinyoi, haka kitab Genesis kalenong kabalai, kadakot kabakat kendai. Kapop kala penjengai no ya kata kajing ya day jongi, bat ublay. Ublay syem lakwa, yangi bangin yaine hakata kapop. Kumta ulapa ya uji sukres. Ukun ba jong ban wan syakani kapertai. Ban shim ya ka jinglong brio. Bat ban syayam halor ka ding pna. Naka benta kipop jongi. Kajing janai jong kata kajing ba no ya kipop jongi. Halor ka met ukres. Halor ka ding pna. Kalong shisha kabangimla ban syempang yaka.
Ondala pendap ya kani kakam halor kading pna. Ujisu ula perta la pendap. Ngin yu iya kani haka gospel kabakat kum uyo anes kalenong kabakat kendai kadakot kabalai pau. Lapin yesuk yengi bat ublay daka jinyap ujisu haka diem pna. Namar kata habala pediang ya ujisu haka jingim jongi ngin om longshu ki bapop. Upol haka shiti jong u shekinong rom kalenong kabapra kadakot kabaningkong. Uya tho yengi bakita ki badon ha ukris jisu kim don shu hapo kajing penrem jong kapop. Bat kani kamdei namar kajing la jongi. Henry kadei kata kaba umen siam bakuy uyalam knang bangin la ban yo like im. Haba ong kita kibaha ukris jisu kamut kita kibala pinya sno ayaladi bat ujisu kris haka jinget. Kata kajing ya day kabawan ra ya kajing ai ublay. Lingba kajing ai ni yo pat ya kajing im kabathemai ha ujisu kris. Kakintian ki bom ya kat bakum kado. Henry kat bakum umen siam. Kalong shisha kabadon kam bangin sngau tho. Ya kat bakum kado kamut. Kata kajing im kabalong persya ya kamon kajong ublay. Lani kata kajing im kaba pen sngau bha yaladi bat ki ai jong kani kaperthai. Kajing im kabakat kum umen siam. Kadai kajing im kabalaya lam do umen siam bakhuy. Kabalong kat kum kamon kajong ublay. Kani kadukhat kam shim ong bagi Kristan kilong kibajanai lani kibom lepop. Henry kani kadukhat ka ayangi ya kata ka assurance bangi yo bandon bat ublay namar ukris jisu ula penyo yangi ya kata kalat. Nyem shem lala ban bud ya ki hukum namar ngi telot haka jing long do. Bat ngi penken yaki. Henry daka jing yap u jisu halor ka ding pna la map no yaki pop jongi. Om don shu kata ka jing penram bat ngi la yo ya ka jing pen im haka mensi. Kani ka ayangi ya ka kubor jong ka jing kermen. Bat ka penken mau yangi bawat lada ngi la le pop bat ngi la day ban mat ya ka jing sha penram. Henry la map ya ki pop jongi bat ngim don kam shu ban kit ya kata ka jing sha pen shitom namar ka jing ayai ublay ka dap yang yangi bat umen siam bakut jong u aibor yangi bangin im haka jing job bat ukris. Nyenem la naladi klem kabor umen siam bakut. Kumta haka ne ka step dongin reflect bat ngin penken mau yaladi ba om don shu ka jing penrem ya kita kibaha ukris jisu. Ki bom ya kat bakum kado. Henry kat bakum umen siam. Ngin ya leit lang sya ublay ha ki jing duwai. Ngin ya duwai. Ko kpa jongi upah beneng. Sa shisien pat atrai. Ha kani ka por jong kani ka step. Ni wan ban aingu ya me atrai. Namar ngi yo ya kani ka lat. Ban ay ya kani ka kubor devotion. Bat try ba bha hakum kani ka por. Ngaduwai atrai ba men isen ay ban pa yung men siyam ba ko yu jong me. Ba un syong hapo ki do not ki jongi. Ngin sngau tho atrai ya kani ka kubor. Jong ka ktien ka ba ko ka jong me. Bat ngin la atrai kan rat ban le ya ki ay baro. Haka jingim ka jongi ka ba man la ka sngi. Da ka jing ya lam ka jong umen siyam ba ko yu jong me.
Drai babhanga duwai ru tu isnei ban kan mau kerpang yengi kum kilong kami. Kam tam haka singi kabala syai kabalong kasi sandi. Bangin yo ban rakhe bat pendan buram ya ka kerteng ka ba im ka jong me. Bangin la atrai kan rat ban ra ya ka lama ka gospel ka jong me. Kam sejrong bat kam sejrong. Drai babhanga duwai tu isnei ban kan mau kerpangi kinong ket kam jong ka jia seng kentai. KGPC not set me. Bat ya baro kilong kmi ki badon hakani ka ri khasi jaintia ka ba iet ke jongi. Bangin na la atrai kan rat kum kilong kmi. Ban pin sobhaya me haka jing im ka jongi. Bat ban ai ka jing syakri ka balong kat kum ka mon ka jong me. Sngau atrai ki jing duwai ki jongi. Nabai kini baro angipan. Haka kerteng ka ba don bor tam bat ka ba tiang tam. Unong pedim jongi. Uji Sukris. Minta bat halakata. Amen.